Kajingero kaburam mat kajing pendan buram kalong shau jisu bau try bala iet bala suspa yang bat yepi kibanget hau bala kerkhuru yangi dagani kesngi kabangi nginu yo asu lanu kabakum gani kesngi ya ba inyo sngo ringkat ya kaktin ka jong blai hani ka por ka manta nga ai kublai kerpang hukum ju namta iso ibala ailat ingi ya bangin present ya kani ka presentation ani ka sermon ha kani ka singi hani ka por menta lingba kani ka subject ka jong i ka ba i la ai hangi ka jing kai but rukum ju ngai khublei rukum ju namta ki para classmate ki jong ka dan lang hani ka por ka menta ki song bat ki basngap ya kani ka tin ka jong blai u blai nang ai ka khu ya pi baro nang ai bor shu ya pi bakunu pinang i long shu kita ki shakri bidang i thang shu man tip shu ya tin ka jong blai hagaji em ka man lagasi den hi por shabing ya si phang lima gani ka benta jong ka jing shakri jing ba tin ka jong blai tung in phailang try ka jing doi upa jing uba hamneng long ba khut ka teng ka jomi trying dap da ka jing sngo ka ba kraw ya ba kum gani ka lat tin try ka ba me me ai ngi try ya bing yo ya bing jeng ya ban ya sam ya tin ka jomi ning ba ka jing kai ki ba ngi la yo haki ke subject ki la ya chaphang ke try haki jing puli ke jui try nga son on kublai shibun ye jing start ke jing chaphang ka mela ai haki no hikai ki la ba try ban hikai nam ta ka jongi kin try chisu try nga dwai unju ba mi men long haswa ba mi men lam haswa ling ba ni ka por kin try ma kana ma ki ek baro ka tin ka ba mi na ka sintor ka jong ka num long kin try ka ndai ba ka jing start ke jong ni baro ka dai ba ka jing start ke jongi bar ke baro ki ba mi hani ka por ka ta kan dai baro kan try ling ba ka jomi ki baro wene kalong kat kum kaman ka jomi try lama me shwa long me shwa ni mani ka por kin try ni ba ne sam ki jomi try shim ga borom ka long shami try ini baro apan guti ten Jesus ni ayo idwai amen ladon wai worship leader nani laman ong tau ubri ubajuyalam ya ka praise and worship lani ka jingero ka jingmanie utau ubri ha ka bamin kong ulong ubriu ubasmat ha ban let si kajing sakri usmat ban be si kajing sakri ban ha kajing sakri ujio e ga banta ban yalam ye kata kajing ro ban yalam ye kata kajing mani uju smart ban be si ki kajing sakri kum ka bible study lani kiwe bat kajing sakri mau da kalong kajing slok kabangi judan na kawai kayeng sa kawai kayeng kajong ki para banget uni ubriu kajing sosi bat kalong baha ka GM ka chu hoi usmat man lit ka jing sakri henrei ka jinget ka ba udan kalong ba uperkhat ba kata ka jinget ka ba u udan kalong ba u unumat ya kita kijing haba u la pediang ya kris kamot ba u la ban light no na kita kijing ula ban light no na kita kijing jinjar ha ka GM ka chu henrei kalong kompong ha ka jihat nanti ka ba urang ya nanti kisngi ipor kinang wan usdang man mat ya kita kijing usdang man mat ya kita kijing ele haga GM ka jung but uriu priu haga jing mat ka jung kita baro usdang man artatien ya kani ka jingai ka ba udan usdang man artatien ya kata ka jingai ka ba udan but kumta ha ka ba khadu usngo thu ba onumla man sha ai gini kijing ka ba u ya kendu namar balai ko mangalaong ba udan ni kani ka jingai ba hau la pediang yo kris kemut ulalait na kising jinjar henrei kalong na kampong ngi kum ki kristan habangi ngi la pediang yo kris kemut ingi bingi lait na kita kising kising jinjar henrei habau kris ulamat kita kising pensyap pensyutom kising jinjar kumta ka day ngi ru bingin sya kita baro kumta uni ubriu haba khadu usno thu umla asyu man sya igini kising jinjar ukuloi ban ino ya ta ka jinget ka ba udan na ka jinglong uwe na ginyong ilam jo ka jingwa ka jingro ka jingmani ha ba khadu upoi ban ino ya ta ka jinget ka ba udan how Christ Jisu kumta limba gani ka topik ka banga kwa ban wanra api hani ka por bang ya sam api hani ka por ka menta kalong ki kristan ki ba shisha kata ngi ban syam naga shiti ka banikong ka jong petros kalong ka basaw ka khot ka bakhat ar bat ka bakhat lai ngan puli kintin buong ko haba yet tuat sngo pelapi ya kata ka jing tenju ba meding ka ba pi ka ba ja ya ka ban tenju ya pi
kumba daja kabakhala hapi kadkot kabakhalai henry kat kumba phiyo bentalam na kata ka jing sha si tom ukres tu kemen no ha kata ka jing pen pau ya ka buram jong pi ru pinyo kemen da kata ka jing kemen kabakrau kani ki de khot ki banga yo manwara api lima kani ka topik lingani kamat ka menta ki kristan ki bashisha habang ipet ya ki kristan ha kini kisngi ki menta bon na ki kilong kum gitu ki kristan no kedan ka jing ong ka baong kristan kan kanam syaitan ka kam babun na ki pedang ki kristan ha kini kisngi kilong kumta dan ki bakran kalong shisha kumta habang ipet ya ki ka jing kam jong ki baki dei kristan kam simlong kumbaki ki im na kim simlong kumbaki ki im ha ka im ka juki bat ka im ka juki kam simlong kumba ki kam yel dia baki long ki kristan re kalong kompong na ka e ka baki kam ban na ka e ka baki ki im kum taling bagani ka ji kai na ko banya sama phi mangin sngot thu kumno ki kristan ki ba shisha ngi dei ban long kumno ki kristan ki ba shisha ngi dei ban long kata ka di ka jingkli ka bang mi habang shong man perkhan habang kran sipang habang perkhan di kristan ki ba shisha tungi nyapet ngawara shapi hani kapor ya artli kimat ki ba ngakwa banya sam ki ba kumno kita ki kristan ki ba shisha idei ban im ya bangila ban shem na kini ki artli ki khot ki ba upo au petras ula tho ha ka shiti ka jong u kamat ka baningkong ka bang ngakwa banya sam phi ba kumno kita ki kristan ki ba shisha ki dei ban im kalong ka baningkong ka dei ban khmi lenti ya ki jing jenjar ban khmi lenti ya ki jing jenjar keto ki ba ban shem na ka tu ka khot kalong ba sao ka khot ka ba khat ar ka jing jenjar lani ka jing sha pen shom kam dei ke bas ngo phla kam dei ke bas ngo phla hangi kum ki kristan habangi pet nadu ki por ki bomen shwa nadu ki por jong ka por jong new testament nani ka testament ka batmai ki briu ki jong ubrei kimat yeshibun ki jing sha pen shom kimat yeshibun ki jing sha ki jing jenjar ke baki kimat lingba ha kita ki khti jong kita ki bamnget makila sha pen ki ba pen shitom ya kita ki banget ha kani ka perthai baling bagani kami ke jingkli balai bangi dei ban khmi ya kita ki jing jenjar ha ke jing em ke jonga bat ke jong pi balai ngi dei ban khmi ya kita ke jing jenjar ha ke jing em ke jonga ba jong pi ken mau kadawi kadai namar ka perthai kam ju pen shitom ya kita ki basudai tang ki riunam henrai ya kita ki priu ki bahok ka perthai hi ka pen shitom ya kita ki basudai tang ki riunam henrai ya kita ki priu ki bahok ki naman ong kita ki kristan ki bashisha ha ka por jong testament ka barim ilaman i ha ka jingem ka jong ukan batu abel ni ka jingkri jong balai ukan ukloi ban penyap yau abel balai ukan ukloi ban penyap yau abel kadau hi kadai tang namar kikam ki jong ukan kikam ki jong kan kilong ki basniu ba kikam ki jong abel kilong ki babha hawai dei bat ka jingknya ka mangitep ki ai ka jingknya sau blai bat ukan u ai de ki balatam kentan bat u abel u ai de ki balong ki so ningkong kita ki merat ki ba kham sngai ki ba kamplung ki ba dei ban ai sau blai baling ba kani ngi u blai ula kerkhu yau abel bat hangta ka jing bisni kawan haukan kumta lingba kani ngi yui anai ukan ukloi ban penyap ya u abel baru kumju hakapor ke jong jisu ngi ki farisi bat ki nongyelam jong ki jiu maki hoi ki dei kita ki nongyelam niam habangi gi puli maki ki dei kita ki nongyelam niam hanrai habangi lapet habangi lakhmi ha hagaji im ke jong jisu ngi ui ba ki dei maki hi gi ba it no yau jisu bansha pensitom bat bansha halor ka ding pna bansha halor ka ding pna na gamanta ke jongi kumta ha ga jim ka jongi rukum ki kristan habangi em ka jim ka bahok bat habangi em ka jim ka babha ngi dei ban ken mau ba ka jing sha pensitom bat ka jing jinjar kala ap lupa yang nga ba yapi kom ki kristan habangi ngi em ka jim ka bahok bat ka jim ka babha
ken mau ba ka jing jenjar kala ap lupa iya nga bat ya phi namar kumba ada ban ong unong yalam ulaya aswa jungi u Jesus Christ ada ban sha ini baro bat habangi nge buat ya kum ki kristan habangi dei kita ki nong buat ki u kemut ngiru ni de ban khmi lentai ban khmi lenti ya kita ki jing sha sitom ni kita ki jing jenjar ha ga ji im ga jungi bat kum ta ga ji im ga jungi kum ki kristan ki ba shisha kum ki kristan ki ba shisha ni de ban long ki brio ki ba khmi lenti ya kata kajing sapen sitom lani ya kata kajing jejar kaji em kajing om ta bangin khmi nanti kani banta kin mau ba om tang bangin dei ban su khmi nanti kan rei dei ru ban long ki brio lani kita ki bangai ki bala long ki bala pen kre lupa ya kaji em kajing kata ka dei ga wei ni ki banta ya bangin la ban syam ba kumlu ki kristan ki ba shisha ki dei ban em dah ni ka pon ngin pek saya kamat ka baar ba balai ba kumlu kita ki kristan ki ba shisha ki dei ban em ka baar ka dei ban le kemen ha ki jing jenjar ban le kemen ha ki jing jenjar kumangi la ban syam mi gani naka dekat ka ba khat lai ban le kemen ha ki jing jenjar masnya sko ya kini ki kintin ka nga nga ong ban le kemen ha ki jing jenjar teng teng habangi perkhat mau ban ong ban le kemen ha ki jing jenjar teng teng ka puan ka jim ha ngi ban perkhat ka pelongi ban perkhat kumno ngila ban le kemen ha ki jing jenjar kumno ngila ban le kemen ha ki jing jenjar henry kin mau u petros hawo tho ye gani ki sithi ga ju hawa u tho ye gani ki sithi ga ju kadai kawai ni ki sithi ka balong ka jing kerman nam ta ka jing law ka hope in the trials ke jing kerman ha peding kita ke jing sa sitom baro but u petros u ban ye ki gini ki kentien bangi ngidan kaman le kemen ha kini ki jing jenjar ka bangi ngimat ha ka ji em ka jungi ka jing kali lima kani kami babalai ngidei man le kemen ha ka jing jenjar babalai ngidei man le kemen ha ka jing jenjar ka baningkong namar ka jing sa sitom ka jungi kadai ka jing salok ka jungi badu kris kadai ka jing salok ka jungi badu kris kalong kaburam bat ka kabu ka bakrau nam ta ka jungi man sa sitom lem badu kris bat man sale ha ka pathe kumba masale yau jisu ani ban sa pen sitom kumala sa pen sitom yau jisu kumta yang ngiru kalong ka kabu ka bakrau la ngiru ngisa ngimat kita ka jing sa pen sitom ha ka jing ka jonga bat ka jong pi ka jing slok ha ka jing jenjar ka jing slok ha ka jing jenjar ju kalong ka jing ai ka jong blai nam ta ka jungi kum ki benget kum kita ki kristan ki bashisha habangi ngimat ya kita ka jing jenjar kam simdai ka basu jaring khat ve ki ni baro ka dei ka jing ai ka jong blai nam ta ka jungi om baro ki ban mat om baro ki ban mat ya ka ni ka jing jenjar om baro ki ban mat hendrai tang kita ki badai sisa kita ki kristan ki bashisha tang kita ki dei sisa kita ki kristan ki bashisha kin mat ya kani ka jing jenjar ha ka gm ka jongki bat kumta kalong ka badai yangi bangin le kemen habangi ngi yo ban mat la ngi mat e kita ki jing jenjar ha ka gm ka jongi kalong ka badai yang ha bat yepi bangi ngin le kemen ha padang kita ki jing jenjar namar kalong ka kabu ka crown nam ta ka jongi ya bangin mat kimba ukres ula yat lingba ula ban yat lingba kini benta kemau habangi pat imat kita ki jing jenjar ukres ulong ringkat bat nga bat pi udan ha pedeng kita ki jing sak sitom ki jong bat ki jong pi kumbangi i ha testament kabarem haba umesak ushedrak bat abednego haba ki kila syabrat ha kalawarding i ha ke kitab Daniel kalong ka balai ka khat ka arplai haru ka arpusan i hang tu bamaki kim simlong marwai ha ka tu ka por ka baki kidan hapo kalawarding henry kimau habangi pe yang tu i ba ublay udan lem dan ringkat barki ublay udan lem dan ringkat barki ha ka tu ka jing sa sitam ka jungki ha pedeng kalawarding baru kumju habangi pe upol ha ka jing ya nanti ka ju hadin baula kala nau tau nong pensitom ben ye ki kristan shau tau nong man ubriu ubalong udong ilek ban yalap ya tin ke jong play na ka wei ke chaka ni i ke jing sha pensitom ke jing jenjar ke bun ke ba u ulama ka jing ke ju henry ni i ba ublay
Sim la eu, sim la no eu, rei blay udan ringkat ba upol hagja inti ga jo baru kumju kumangi la ban syam ka gospel ga jong Matius kan long ga ba ar pra ga dekat ka ba ar pau hang tu haba hapre hasau Jisu un kiu no sabneng wong diki kini kikintin ukular ru bandan ringkat bat nga bat pi ukular ba undan ringkat bat nga bat pi lima kini kintin ke ba wong ba haduk ke bawah no ke petai ngangan long lem ringkat bat pi haduk bawah no ni ke petai ngangan long lem ringkat bat pi kini gari ke wei na kijing kular ke ukres ulah depan kular yang abat dia pi bah pedeng kita ke jing tenjuk hapeng kita ke jing syak pensidam ke jing jinjar ke bangi mat ini man lek kemen ha kita baru nomor belai mal ukres ulang lem ringkat bat nga bat pi bat kemau haba kibam ngai ani haba kita kibriu kiba pensitom ben yangi kemau haba ngi syak sitom im syak sitom tamaroi henry ukres ulah syak sitom lem ringkat bat ngi kumangila ban syam ngata nak kam ki apostol kan long ba khandai ke khat ke basau tu long ba ngi syak pensitom om tang mangi henry ukres ru kumju ba syak sitom lem ringkat bat ngi baru kumju kebaar balai ngi ban lek kemen hapdeng kita ke jing syak sitom ke jing hap balai ngi ban lek kemen hapdeng kita ke jing syak sitom lani kita ke jing jenjar ke jing kebaar kalong namar ba ke jing syak sitom ke jing kalong kaburam ani kalong kaburam kadi kaburam kalong kaburam namta ke jing ke babam jukut ke jongi kalong kaburam namta ke jing ke babam jukut ke jongi ya kata ru kumju ina ban syam naka sti ke jong upetros ki kalong basau sti ke menikong jong petros kalong basau ke dekat ke bakat lai kajing syak sitom kalong kaburam kajing syak sitom bat kaburam kadai kikintin kiba upetros uban ma hangani ke shiti ke juu haringkat kata kajing syak sitom haringkat kata kajing syak sitom ke bangingat ke bangi ngimat ke jim ke jungi kaburam ke jong blai kal ap lupa nam ta ke jungi berkai kata kaburam kalong kahima ke beneng kal ap lupa nam ta ke jonga bat nam ta ke jong pi ha kajim hangani ke pertai kajing bam kajinget kajong ngilaban ong kajinget jong ki briu nani ki riu pertai kingat ya ki baong ba kajing bamdan kijing jenjar kajing bamdan kijing jenjar ha gaji em kajong ki kadai kaburam nam ta kajong ki kadai kaburam nagam ta kajong ki kata gari gaji mot jong ki briu nani ki riu pertai nani ki briu ki bampat nget nani ki bampat dai ki kristan ki perkhat ya kata mut ha gaji em kajong ki lada ki mat ya gaji sapen stom mut kadai kaburam na gamanta ka joki henry ha ka gm ka jungi kum ki kristan ka gm ka jungi kum ki kristan ken mau baklam ka jing sya pen stom na ni klam ki jing jenjar kamut nginum yo ya ka buram klam ka jing sya sitom na ni klam ka jing sya jenjar ni nginum yo ya ka buram ha ka gm ka jongi ka jing tenju ya ka jinget ka jungi ka jing tenju ya ka jinget ka jungi ka dei ka wei ka jing petikana ba ya ka buram yin sayo ha kata ka jingwan ka ba arsien ka jong Jesus Christ ha kata ka jingwan ka ba arsien ka jong Jesus Christ kata ilaman syam na ka ningkong Petros ka long maningkong ka dekat ka ba hinyo bat ka ba pra ba yangi ya ka jinget ka jongi la sya tenju lani dengan peng ka jongi 4 sim la sya tenju henry ken mau ya ka jinget ka jongi ha ko ya sengi on sya tenju bat ladangi ngila man sya abdeng kita ka jing tenju ken mau ka jing penting na yang ha ba pi ka long ba ka buram ka ap lupa nam ta ka jonga ba ka jong pi ha ka ta ka jingwan ka ba arsien ka jong ukres jisu jongi ka jing jenjar ka dei ka wei ka bangila man syam ha ka jim ka jong jisu ka ba umat u ya kendu kata ngila man syam na kan long pesan ka dekat ka maningkong ka dei ka wei na ka jing syam ka jing kendu ka ba jisu u ya kendu ha ka jim ka jong bat mangiru habangi ngidei kinong buat ki jong ukres habangi ngidei kita kinong buat ki jong ukres ken mau bangiru ngidei ban mat ye kita ke jing yesem kimba ujisu kumba ujisu umat ha ga jim ka jong u bangi ha ga jim ka jong iru ai bat ken mau haba ki jing tenju ki jing sapen stom ki wan ngim dei ban sngau kuslai na ngim dei ban sngau phala han rei ken mau ngidei ban dan ni ga wei ka ban ta bangi dei ban tep lupa
ba habangi ngila buat ukris buat ngila up ngila deban kmi ti ya kita jing jenjar ba kita jing jenjar kinwan haga GM ke jonga ba haga GM ke jong phi limba kan ye kadang pen scam susu yangi kum ki kristan ba ngin long kiba kemen nani bangi di men long kiba le kemen hapadeng kita ke jing jenjar balai ngong tan man kumang ong phi mene man balai ukris jisu holawan sini ke perthai umat ya ke jing jenjar ulasha ya kita ke jing sak pen sitom haga GM ke ju usha ya kita ke jing jenjar ke bon haga GM ke ju kumta yanga ba ye phiru habangi ngila buat ukris habangi ngila buat ukris haga GM ke jonga ba ke jong phi kamut ke ba ngiru ngin sa ban mat ya ke jing jenjar haga GM ke jonga ba ke jong phi de haban pen kot ya gani ke benta Yesu kwa ban pen kemau yo phi bakum ki kristan ki ba shisha habangi ngi ong bangi dei shisha kita ki kristan ki ba shisha habangi kam ya le dei bangi dei kita ki kristan ki ba shisha kemau ba ngi dei ban long kita ki kristan ki ba khmi lenti ke jing jenjar ki ba khmi lenti ke jing jenjar kumbau kris lasha ya kita ke jing jenjar kumta ke GM ke jungi ru ngi dei ban khmi lenti kita ke jing jenjar bat ke ba bangin le kemen hapadeng kita ke jing jenjar ban le kemen hapadeng kita ke jing jenjar namar mengitip namar ba kaburam ke bakrau kala ap yang ba de phi bat kata kaburam ke bakrau ke dei ke hima ki beneng de hapadeng ke jing tenju ke bangi imat ni kendu ke GM ke jungi ngasuk kwa ban ai application ni live application hari ke por ke mamanta haga GM ke jonga haga GM ke jong phi lada ngi tingkhu nani ngi kendu ya shibun ke jing jenjar ke jing tenju haga GM ke jonga ba jong phi kum ki kristan ki ba shisha ken mau ini ke we ba ka buram ke ba khrau kala ap yanga bat ya phi ka buram ke ba khrau kala ap yanga bat ya phi ha kata ke jingwan asin ke jong Jesus Christ kum ta lada ngi perkhat ya kata ke buram ke bangi sayo kan pelong ingi bengin la ban yesha hapadeng kita ke jing jenjar bengin la man yesha hapadeng kita ke jing tenju ki bangi ngimat ha ke jing ke jungi de tang kini ki kenten ki ba khendiat ki ba ngakwa ban yasang nam ta ke buram ke jong blai amen